Kadorbash no erpakon haka step jong ka arpenyo tere ujemang arja arpusau kalau penlong biang ya kejing elang ban panjing mut lang na kinong song halor kejing sakot biang hakibor penyak distrik Kariboy distrik namar karai bakala shem kata ban phami no ikibar jela na uput usam jong snong hi brokaway. Hadian kejing elang habakran cikilat patai kubor na kaliang ba lambor karsilot u secretary ulai thu bala rai ban omlet shu sekani kejing elang bala khot dagi bor penyak distrik namar ba wat ha kejing elang ka baningkong ka bala long ha arpulai tere ujemang arja arpusau na kaliang ki magister ki khlam la ban shem ya kanu karai halor kejing dawa bat karai jong ka dorbar snong ulong bahakani kejing elang ka baar ka bakila khot biang menta kasngi arpnyau tere ujemang arja arpusau layo jing tip bakila khot lang ru yau trai jong ka RN Sharma hotel ka badon ha kete ka snong bat kumju ya ka trai jaka jong ka te hotel ka kong en thong ni banya don lang hakani kejing elang Kumban syukudau ketika hotel kedai ke bau bar jela ubala penyap yo ba kermen lengdo nang lain utrai borok syikata hakaban nakal yang kesnong kam songo ya hap setia halor ketai jingkot kibor penyak distrik yau teu trai jong ketai hotel Shushu ulang bakador bar snong kan yat bet sakmat kat kum karai bala dep ban shem kataban pa mi no na snong ya borok kibar jela ki bon sa bala bat ki bon ban sengkam sengjam Ngin lek nam Ngin lek nam Ngin lek nam Publishibun Kejing khot jong ke district administration ban wan ishimenta biang ha ke peace rally ke peace meeting ke banlong ha kan ke por ha kan ke sngi ha ke khat arbaji tina kaliang jong ke executive committee ngimnut su ban lek ke jong ke bor ngi khot yo pai ba jong ke snang hi baro adu ki khun samla ki long kemi ki long pa ki temen ki san hukum ju badak we ke sur ba ke ai karai ke bangin lek ban yakran ba ke ai karai ke bangin pensong ha ke bor jong ke district kita da ke jingi simkia jong ki pai ba nong snong baro ki belawan ha ke step kita ai ngi ke executive committee bangin nom lech chu bani simenta hang dei namar bangila lech sisien ha ka arkulai trek ki klem ai kono kono rai bat ke jing pensisya ha ke halor jong ki jing dawa jong ikum ke snong di namar kata ke ai ke ba penlong ya ke dorbar snong ba kamsha ban lech ha ke ni sngi ru kolong ba hoi kila khot hang ni ke ban kong na ke sunjuk ki rang ba snong ke ba ar ki headman secretary jong bat ke executive committee jong ke snong erpakan kebalai ki khot ru RN Sharma hotel bat ke besau ye i Srimati Night Star Guest Hang ni wedi shop owner land owner tina kaliang jong ni kum ke snong bat ke rai jong pai ba nong song snong hi urang ba ha bodon ute RN Sharma bedi we na ki nong wanilam nong bela pathar po snong bagan thup wat raju nong penyak bre tibat ru kum ju bau pli dukan bean bau song dukan bean hapo jong ke snong mentana du arhajar arhuai dan arhajar khat nriu udan ke NC naduk itu beladap tetet pada umdan su uklaim sim ke NC ke babiang na kaliang jong snong tidmar kata ngi na kaliang jong ke dorbar snong naduk arhuai trik manai besan arhajar arkusal ngi la ong yu bau ngobha bu lech sup no sila ke jong ke snong ani hak no jaka ke bawan bau nam pen jenjar su ke snong katha nomor bala dadan mu hang ni do upli dukan biang mu hang ni kin semi sibun ki jingklu mar ngin nam dan su ke song suk song sanya po jong snong kham tam ki khul samla ki khna ru kunju ki dan ke jing tieng jing siir abu wan ra ku mi kini ginong trai ki penyak berir bat kum ta tep tep tina kaliang jong ke dorbar snong hi barok wei ke dorbar pelun ke barlong ni ke sni da ka buram ngi pha ya ke jing tho ke jing pedip sei i additional district commissioner by insim ya kini kejing pentip jengi jong ke dorbar snong erpukan da ke buram bangi namla ban insim mentah ke jingkhat ya kran peace meeting ke jong pi ha kini kesina kini kidau ki bangi la kedo harum tingi don ru ke jing kerpat ya ke ki bor bedepek jong ke district hiru bakin somha ban simkhia namta kini ke ying ke sem ke bamat ya ke jing syak penyap ban simkhia ya ke jing ya ki anjong ke snong ke thau ke bangi penjeri ha ke bedai bu ni nong penyak beri dan mar kata ni kermen ba na kaliang jong ke bor district bagian subha bani rablam ya ke long kemi ki khun ki jong ulet kermen nang do ku bala syak penyak dusmon hauli u barjela u thang snam bade u nong tre jong ke RN Sharma hotel kita kini kintin ngai scam ba na kaliang jong ke bor district kan simkhia ban le ke batan kam kiliang baro
Wei na kiru rongba bude unong snong jong kane snong pakon. Na penpau ya ka ka ba ngasngau hapleng jong phi kum kita ki ba pelaj ya ki information sa ki paramarjan sa ki bor jong ka ain baro. Na kersan ya ka ba ka rai jong ka dor bar snong hi ka kaladap ban rai nadu basdang bajia kane ka jingjia basusi ane ka snong bat hadu kane ka klimat ba menta. Ka bang ako ban penpau hapleng jong phi ka long. Ka basusi ya ka wei ka jingkhot na ka te ka additional deputy commissioner Ribhoi district ya ka meeting ya ka bala dap an khot ingi kum ki nong sung snong bat reng ba snong bat ki sunjuk jong ka reng ba snong nda bang ilek hang tai ban aten ya ka ta meeting la rung hapo ka conference halls kira sim statement ya ki reng ba snong bat ka sunjuk ki reng ba snong haba ki reng ba snong ki answer kim respond ya ka ba ki reng ba snong bat ka sunjuk jong ki reng ba snong ki ai kia paseo penban paramaki bat kim sem la priang ya ka ba ka rai jong ka dor bar snong pulun ka da ban submit seki kane ka long ka ba snongsi habe de bat ki bor district ba kim sim khia ya ka ba ka dor bar snong hi ka yu i khamba ya ka jinglong jingman ha snong ha thau ka ba ka miat ka song suk song singai dei halor kane ka nongrim ka jing kentat jong ki bor district ya ka rai jong ka dor bar snong pulun ha kane ka sngi da ka wei ka sur da ka wei ka jingmut jing perkat ka sim ya ka rai ba kan nong lek ban atensu sa ka peace meeting ha ba ki bor district ki khot ya ka dor bar snong menta ka sngi ngamdon sibun tangkini tin ka bang ko ban penpau ka ne ka sngi lamba chumpi Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la aikan diat bat ka bathau bha kam kta ika dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba madon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya